Kublai pi baro kerting jonga ni komius to tong te nagong na pau jing songo krau ya be trai kan ran bat iba ps lengdo bala ai kalat kaunti man penni ya kene keran san man ya kren man ya thier man ya tai halor ka phang ba ong ba la ba ajat kini ne la ba ajat kpa te na ka liang jonga sko man ong ba ka khamla ka ba ajat kpa man ajat kur kpa bale ma ong la ka ba ajat kur kpa halor kini hinong rim kersian ka dustur ka im tang la dang yila ban pan kerpang yila ka song kha song man te manoba kampan yap ya songkha songman manoba kambon na peng kita ki ba songkha ye ki mender ki barsala ki babon hi ki dei ki kentei na ta gadau ka dustur ki penyap hi kentei ka dustur ki kwa hi kentei ben penyam ndrei kumba ka pau kumba yu i menta ka dustur kasi ka yap no na gadau ki set kala ki kentei te na ga ni gadau ke ka don kam yu sinrang bon kala jingmun kat kung kijing long rapor bat kijing telun kipor kisamoy tingi habun phai no sya jeli simu perkhat matmai mo senrang ude belong utaw ikhtiar ubala mente lakam ya la ka jong ka jat ka khong nda ka ba usim ti no ya ka kur sala ka kur jong la jong mo sya ka jat ka khong sya kur jong la jong ya ki kon ki ti te habau senrang ulalong sisa kumuta ikhtiar lane kumuta research jong kayang kasam jong gajai menriu bat ulong ru ulong snam jong gajai menriu bat ketustur khasi kala ban im ladau sinrang usim gijing kli ban pene pensa ya kata ya ki khon ki ti jong u long ba ka kur kajat ka ba mu usim no chalade tela lada kata kala kalong kata kajing pen i mo noksa ka ba jong no no sinrang bat sim ji kle ya ka no no kurim ka ba mo u la sim ti bat sim sindan ya ka jai ka khong salade kan pen im ru bat kan ai man sim ru ya ka no ka brio ka ba la sim ti ba kan long ka kurim bat ki kon ki jong u kin salong ki nong pateng ka ba sami ka kentien nong pateng mo khiar pateng ka di namar ba ukpa la sim jai bat u ai pateng hau khon u khlam ai cha ka kmi mo na kata kadau kami ke kerten hiar pateng te hang ne ha por khasi jong ni pan ni yo iba ni ong ting ong hiar pateng kat ba ka kentien ni ong hiar pateng ka kam bat ki ai mei teng mo ki asya ka kentei te nga ngam su ya hap ya kata jing ajat kentei nga da pen rem jur ba kan ne dustur ajat kentei ajat kemia ka de dustur ki khunrei ka dustur yo tengah sibun ka dustur ya nuti ka dustur kaba penlong ye ki kemi jong ki jat ngri khasi jongi ba kin long tang kum ki nong ri khon ksio ki nong sajan sop ha klip mat ki jing long temen jong ki im da ki jing khuslai ha chaka ba kin yap kum ki ru khrau ki yap ban kum ki ru ja burom ki yap ban kum ki ta ki ru khuslai jingmon te ha kan ne kar ko mi i ba ki babon ki kita ki khon kan thei ki balong ki nong yo pateng mo ki nong yo mei teng jong kan ne ga jat ben ru dustur jong ni ki long ki nong pen khuslai pen ban ki dai khon khadu ki ba de ben yo eta ka spa ka theo jong kata ka kur ka jat ha po ane dustur khasi ki long pen ban kum ki nong pen khuslai ya ki kini ki pa ki jong ki ha khlimat ka ba khadu ka jing long temen jong ki tengai i ki ba bon na ki khon rong ba la ni ki khon prangsi ki khon sinrang ki bom don bantu kelar ya kalong yang long sem ka jong ki hadian ba ki la yo lok ki la lej la ki kham ki la yo kurim sawei hunda ki la mi yeng kim su don hok su bali tuklar namal da ki lej ban lusia ne bantu kelar kita ki khon khadu ru kin sa ong ba pi la don la ka lok la ki khon phim don hok bantu kelar ka yang sem jongi ba ka ne ka yang de ka yeng jong nga se ka khadu kan kam kum ta ka kur ka di jonga imei di jonga ka yang ka sem ka di jonga ka jaka puka ka di jonga
ma baru khoi kene jeng klem jong ane ka khon khadu kapan bitar ya ki senrang ba de na kene ka dau ba ki ba bon ki senrang ki ba perkhat ma kila sedang ban ki ya kene jeng mu jeng perkhat ba bale kene ka jeng ndre ba jot pra de na ka dau jeng set kala jeng kini ken thai ha ba ni phai ba ni te ki ba bon na ki ha po ri ka si jong ni ki ken thai ki yo tengah khlajat bon ba ki yo lut ki khar motor khar madan madia ya ki jarwat i nyar jauh ma ki yo lut